Hi, this is Ellie. Welcome back to my channel. Mentangan batay peach pangka Korean drama kapkateng Island. Kabenta basan. Na kabenta balak deb ha kabakut kabenta basaw. Ngiyo I bauvan ula kelalus diman. Pad ulamot ban peniap yaw johan. Henry hakane kapor kamiho kalapoyang ne. Pad uvan marsin yo iya kamiho uyat syakmat ban peniap ya kamiho. Hang ne ngisngeu kumpa uvan ulayo peniap ya kamiho. Henry haka jing shisha uvan udung ya kakdila jong ban yada ya kamiho. Kumnehi kabor lus dimon napo jong uvan kala long jajai. Pat uvan ula kendit benriu no. Kamiho kala septing palat ya kane kala syotlot badia belarang ne. Uvan hang ne ulas ngutu balada umla wan kontrol ya kabor jong ule se ka kabalaja menta. Kumta uvan ula long thang yong bha bat ula litno klem ong nang ta ujahan ula ra ya kamiho bat upentia ya ka kajintia bat master cheng ula keli ya ja ayu kumne ujahan uong ngakwa bencek master cheng uong cek ya ka te ujahan uong ban yo lada uvan ulong dangerous na Henry ya kabakut udung ya kakdila jong Master Cheng uong kamut uyadaya kamiho. Ujohan uong haba ukeladur ukelalong los dimon. Master Cheng uong haba ngakendu nengkong ya uvan ngaru ngaperkat kumju kumapi. Bad Master Cheng uong ya ujohan kumba pila yo ba uvan uyadaya kamiho daka bedung ya kakdila jong. Uvan ulayadaya kaneka island nadu mensua. Bad uyadaru ya kamiho hadu menta. Pimla ban len ne kentaj ya kata. Benta pilayo ban penskem ya ka ke bapitrais new. Bat pide ban tipno bade tang van bala ban yada ya kamiho. Henry ujohan uong Uvan ude ulus dimon. Bat ngalatip ya kajing shisha jeng bau deu Ya kamiho te ngan yarap himanga. Nang tang yo ya uvan baka kti jeng kalong kiu ba. Bat ukan mau ya ka ke baka begju ka ong. Bala daw penenkam sipun ya kabor lus dimon jengu le se unkan la lus dimon purano nang ta haba kamiho ka kendit na bayotia ka kan mau bakum no uvan ukala lus dimon bad uyat syakmat ban peniap ya ka hakato kapor ki kmat jong uvan ki saw ba Henry haba upoy sajan kamiho ki kmat jong uvan kim saw shu kilong kumbajulong nang tangi yo ya ugumtan bau ot ben misnam ya kakti jeng bat ukta ya kistesu hariubang bat ukren resur marwe hang nengiti bau to ubreu ubangi yo na kabenta ba ar uba ot ben misnam ya kakti bat kta ya kistesu hariubang ude ugumtan haba ugumtan ukta ya hariubang stesu hariubang stesu ula prano bat lami katadamyong bat uvanru uyo ya uta utadamyong baher Nang tangiyo iya ki arngot silok baki dang yai lenti. Ulok jongka ulas ngot thaj te ula shong thaj no. Kalok jong upat kadang yat syakmat. Hang ne kayo iya ubreu uba peniap ya we ubreu bat use ya ki benta kamet jong Haba kayo iya kane kala septing palat. Kala pet no. Henry utau breu ula yo sngau ya ka. Bat ulatan ya ka. Hang ne ngisu yo sngau ya ka bautar ya kamet jongka. Nang tangi yo ya kabegju bat ki parlok jongka baki ya pej kubor bala sya peniap ya kawe kabru bat lasih knang ya ki benta kamet jongka kumta kita ki parlok kabegju ki ya keren paramaki hato kane kamde ka kamjong fox dimon urung bat upong hakadur jong ubru bat ubam ya ki benta kamet jong ki bru nang ta ula peniap ru laingot ki bru kayom jiru kadon hangne kakeli une fox dimon ulong kumno kawe na kita kaya tu banaki por bakadang kena ka kemirat jongka ka syaya tu kana ya ka syapang ta fox dimon udon syaklau la slem ba nado ki por mensua uim dak babam ya ki donut breu bat hado menta umpat yap haka step kababut ujohan ulet syakamra jong kamiho Henry kamiho kamdon ha kamra nang tangi yo iya kamiho bakara first aid box bat kalit wat ya van kamiho ka truck ya ka funjong van kumne kamiho kaya lang ba kalenti balong khoro khoram bat kalapoy sya badon van haba kapoy hangne kalong kumba karung syapo kaput ka jingker haba van uyo iya ka upalik no ya ka de kamiho ka ong pen iswa ya nga ya ka ktiba mong jong pi
van uong pilaklet ne ngale ayu phi kami ho ko ong ho oi ngakan mau phi persang mat penyap yanga Henry phi yarap ro yanga dak padung ya kakti lajong om tang kata phila yarap yanga la bunsen te kami ho kala pe ya kakti jong van te van uong bale phi bi jadu kane ngamla ban pedikna shu ya kata bangam penyap ya phi sa shisin ta kadau khilik phai no kami ho ko ong phi ong phin protect yanga bat phi kula ro phin protect yanga Teu van uong kular ha ngan pen ibyang ya phi kumno ka to ka kular kala ban long ka bam tan jing mot ha kami ho kala ngau si ha bau ong kumne te ka ong ya u to wan pratik yanga ngarong kharchi phi bat pratik yanga kami ho kala linno bat ka sange bat ka phai shawan ka ong tang bangan pensai ka ne ka we de ka kular ka batlot Henry ka di ka mon jong phi ka batlot kumta kami ho kala lit phai no Haba kami ho kala poise yeng ujohan uong ya kana du menta se ba philet ya lamlang yang aru wanam lej marwe ngan long ubodika jong phi nang ta kami ho kala lesha school baru johan hangne baro kelaya itnat bahaya ujohan kami ho kayo i ya kasuryan bakidon ki khna school ki bapendom ya ka te kami ho college I mean sim bat pensong thu ya ka ong omle suki baro ken sayaj bet te kasuryan ka kali ya ka pidai mano ka kali kumne namar ba kasuryan kam kan mau bahaya ka to ka jinja bala dep kumne hi kayom ji kalawan kaya thu ya kasuryan bade kami ho ka bayarap ya kana kata ka jinja kumta kasuryan kala ai kuple ya kami ho bad ujohan nang taki kendu ya ka parlok kami ho ka sujin hang ne ngitip ba ka sujin kan saya tho songkurim ha kata yau bansawan padu samla jongka upa kalaya ya las lemba nang tang yo i yo van bat ka bekju kala penta dawai bat kala pensop ya kakti bamong jong van u van u ya thu ya ka bekju ba ula jan penyap ya kami ho ban menta ulong dangerous ma u ban ya ulus timon na benta kami ho nang tang yo i ya kami ho bat u johan ba kilawan phai na school bat kila bam jamian kumne la don ba fun yo johan ukren shapang ukang chan kumne ngiti bo johan udon we u henmen u ba kerteng ukang chan kami ho kala lengo bat ka kli yo master cheng u johan udon henmen u master cheng u yetu ba menshua por ba udang khna ulaya khlad ba henmen jong u kumta uwat ya u hadu mentaru nang tang yo i yo kang chan u batre ka kap cleaning la don arngot ki para nong tre jong u ki ba umsngot tanat ya u bat kila pakam bitang ya u nang tang yo i ya fox timon ba upan ya breu bat use ya kabenta kamet jong u te ugong tan ulawan hang ne ugong tan uwan sajan jong u ong ya u ngala ban ya thu ya phi kumno ban kot ya kane ka jingpang jong phi nang tang yo i ba fox timon upan ya ki arngot ki breu bat ugong tan ulawan hang ne badula pom ya kamet jong kito ki bala de pniap u fox timon da ka wai lam jong u nang tau johan ula shong ngosi namar umpat yo jing tip she u hen men jong u don te kami ho kalawan ka ong ya u ban lang bat kala ya lami u sha ka cafe jong ka sujin bat kala yo kendu ya fiancé jong ka sujin kami ho bat ka sujin kala ya persang ya ki dress jong ki ban phong ha ka sngi ya tho kum ka wedding gift kami ho kala tarwa ya ki yak unlimited stay ha ka den hotel syndrome uvan upe ya ki kham sha jingai hawa yo i ya kami ho bakam lele ula lit phai sha badon ka vikju hang nero kala ya kran biang sha phang ki brio ki bala sha paniap da fox demon ka we ka brio ka ong bakila sha shem ka benta ka met jong ki Henry we pat la don sipun ki dak bala sha pom ha ka met jong u uvan habaw yo sngaw ya kane ula kali ya ki kumta uvan ule sha ka tak hospital ka ba ki bu ya kita ki met ya habaw van uyo iya kita pom ha kata ka met jong tau brio ula sngaw thu kiti ki kam jong ugung tan namar menshwaru usai le kumta nang tang yo iya kemi ho bakaya lam ya ujohan sha ka we ka jaka ka bade ka jaka baki shai ri khun swet menshwa bad ujohan ukan mau wa menshwa por pa kidang khna ujohan bad hen men jong u kissa hangne umas cheng uya thu ya kemi ho bau hen men jong ujohan udon hangni hi ha korea kumta kami ho ka phai umas cheng ban panan kam da ka company resources joki banwat ya hen men jong ujohan habau johan ule jurung shapo kata ka building ukan mau ya ki por bau dang kana bad hen men jong u kumen bha bad uya thu ya johan baladon ki arngut silok ki bawan adob ya ki bad ki ro kindon ka kami ukupana do menta
Hakani hikapor lawan unang tre kamiho. Uye tu yaki bayakani kajakari konsuet lakang no yaka hadin ba ujohan ba helmen jungu kila syadap. Badu aya ujohan ke adres jong helmen jungu. Kat ba kidang yakren ladon kawe kenyang kapaper ba. Badu gumtan lang ba daw new kenyang upej ya ke kabagile. Hadin kani ujohan ulalit on ya kamiho siya baring joka. Badu ulalit siya badon helmen jungu. Kumnihi kasujin kalafun ya kamiho. Kaya tu ya ka ba fiancé jongka olas ko tanat palat ya ka gift jong kamiho. Kum tau dang kre banlit ai kek ya kamiho kum kadak ka jing ai kuble ya ka. Kat ba fiancé ka sujin udang don halanti. Usngeo kum ba ula tengku ya no re ya no. Kum tau la mi na kali bad ula litpen. Hang ne usngeo kum badon bayang syadin jongo. Bad ula pai din. Kum nihi ula lenyar ngim tiap ka ka berjaya u. Nang tang yo iyau johan ba ulit syak jaka ba uhen jong u satre. Bad u kali yaki syapang uhen jong u. Nang tang yo iyau van ba kawai lam jong u kala ai dak biang baladon ka ka balaja. Bad ula poi sya yeng kami ho. Bad hang ni uyo iya gungtan ba u penyap ya fiancé jong ka sujin. Bad ula ra u sya jerong. Kumne kami horu kalawan hang ne. Haba kayo iya kene kala shifting bar kala yampai donut. Umas caceng uyale pentingan ya ka. Baduvan ula bedin ya gungtan. Antang yo iya johan baulet yuad ya uhen manjongo. Badula kendu ya uhen manjongo. Hang ning yo i bau kang chan uhen manjongo johan upong katohi ka jaket bapong uto fox demon. Ujohan baduhen manjongo kila ya itu iwe ya iwe. Nang tau van ubudin ya ugungtan bad ula kendu ya u. Kumne baru arngot kilaya kendu markmat iwe ya iwe hadin labun bun snam. Kumne kene kebenta kala kunno. Kublesi punya pipa lok bi ingin kendu biang hakawe pat ka video hakabenta ke bahendru. Bye, take care.